Ka office jong u District Horticulture Officer ka West Khasi Hills District ka la pynlong ïa ka jingïalang mynta ka sngi ban sam ïa ki seed kits bad ki kor jingïarap rep sha ki nongrep kum ki power tiller, generator bad kiwei kiwei. Da ka jingthmu ban kyntiew ïa ka rep ka riang bad ban pynkhlaiñ ïa ka ïoh ka kot jong ki. La pynïaid ïa ka jingïalang da u Bah T Diengdoh, Assistant Director of Horticulture. Ha kane ka program ki officer na ka Central Potato Research Institute, Shillong ki la ai jingkren halor ki rukom rep thymmai bad ka jingdonkam jong ki symbai kiba bha ban kyntiew ïa ka jingmih na ka rep ka riang. Haba ai jingkren u kongsan u Bah Gabriel Wahlang, MLA ka Nongstoiñ Constituency, u la ban jur halor ka jingdonkam jong ka rep ka riang ha ka jingkyntiew ïa ka ïoh ka kot jong ki paidbah khamtam eh ha ki jaka nongkyndong. U la pynthikna ruh ba ka sorkar kan dang bteng ban kyrshan ïa ki nongrep lyngba ki skhim bapher bapher. Hadien ka jingïalang la aiti paidbah ruh ïa ki kor jingïarap rep sha ka saiñdur lang OPCS da u kongsan. Kum shi bynta ban rakhe ïa ka World Environment Day, u kongsan, ki officer, ki riew rangbah bad ki paidbah ki la shim bynta ban thung dieng artat kum ka nuksa ban pyni ïa ka jingkitkhlieh ha ka jingïada ïa ka mei mariang. Ngi don ruh hangne ki riew rangbah baroh ki wan hangne hynrei nga sngewkmen shikatdei ban ai ka jingkhublei kyrpang khamtam ïa ka saiñdur lang Organic Producer Cooperative Society ïa kaba ka la shim ïa kane ka jingkitkhlieh ïa kaba ka bun tylli ki shnong ïa kaba ki la lah ban ai ïa ki nongrep ki jong ngi ba kin rep ïa ki soh ki wi bad kumjuh mynta ka sngi ruh ban shimti ïa kine ki tiar kiba ka sorkar ka la ai lyngba ka jingtrei shitom jong kine ki officer kiba ïeit ki jong ngi. Sngewtynnat ïa ka jingkren jong i kong ruh mynta ba ban ïa kine ki skul ruh baroh, no, ba is bad kine ki paralok ki jong nga kiba ki la ïoh na kane ka kitchen garden ïa kiba ban ïoh pyndonkam ïa kane ka children's home ban ïoh pyndonkam ban long ka nuksa na ka bynta ki longïing bad kiwei kiwei ba kumno ka rep ka riang ka long pyndonkam ha kine ki por ki juk kiba mynta. Ka por bad ka juk ba mynta bun sien ngi ong ba ngi long kiba duk. Hynrei jingshisha ngi dei kiba riewspah ha kata ka bynta. Ngim dei ki briew kiba duk. Hynrei ngi kylla duk noh namar ngi klet ïa ka rep ka riang. Nga sngewkmen ba ka dei ka jingrep soh ki wi haduh katno hectare? Bun hectare. 5 hectare. 500 hectare. Lada tang u soh ki wi u lah ban pynmih 5 haduh 500 hectare. Ngi la lah ban don ka processing unit. La ka jong ka factory hangne kumno. Katno ka la lah ban ai kam ai jam ïa ki khun samla ki jong ngi ïa kaba kin hap ban leit shabar na kane ka jong ka thaiñ ka jong ngi. Ba ngam dei eh ban ong tang u soh ki wi, la don ruh sa kiwei kiwei ruh ki soh ïa kaba ngi dang ïakren bad u Bah Dingan ba kumno ban wanrah, ban wanrah da kawei ka jingmut ka jingpyrkhat bad kyntiew biang ïa ka rep ka riang ka jong ngi da kaba ngin rep soh. Man kiwei pa kiwei ki jait soh kaba ngin rep ma ngi. Then hangta ngin sa ïoh sha ki processing unit ki jong ngi. Bad ka dei kane kaba ka sa kyntiew ïa ka ïoh ka kot ka jong ngi, ka kyntiew ïa ka lad ai kam ai jam ki jong ngi. Ka dei kata, ka dei ka nongrim kaba donkam. Ym dei eh tang ba baroh na ngi ngi la phai khmat beit tang sha u nuriang. Ngi la kut ïa ka ding mynjur. Ka West ka jong ngi ka la hiar biang. Ngi la sdang ban kiew. Wan sa ka NGT ka kane noh ïa kata ka hok longtrai jong ngi ïa ka duyong ban shalan. Ngi la hiar biang ka ïoh ka kot. Hynrei ki nongrep ki neh sah kumjuh. Ki nongrep ki neh sah kumjuh. Ka ïoh ka kot ka long kumjuh bad shi lynter ka jingim kumjuh. Katba ki duk ba dei ha u duyong. Phin ïohi ba katta nang ki sngi katta ki nang ring ha ka kamai kajih jong ki namar kim nang shuh da kawei ka lad. Te ngi sngewkmen ngi don kum ki officer kum Bah Dingan Bah Lyngkhoi. Kiba dei hi kumba u Sam jong ka West Khasi la jong ki don ka jingkitkhlieh. Ki don ka jingkitkhlieh ïa ki nongrep kiba ïeit ki jong ngi. Dei ma ki kiba ngi lei dei te ki nongsaiñ kot. Ngi dei ki nongsaiñ kot ban shu recommend ïa kaei kaba ki officer ki leh. Hynrei ka jingsaiñdur kaba nyngkong kaba wan ka dei ki officer kiba tip bad kiba wan bniah, nangta kin tip ruh sha kano ban ai. Namar bun bah ki organization ki don, bun bah ki NGO ki don. Hynrei hato ka jingshakri na ka bynta ki para nongrep bapli ka don ne? Ngi sngewkmen ba la don bun tylli kine ki nongrep kiba don ha kane ka saiñdur OPCS. Shibun ki nongrep ki don, shibun ki shnong ki don. Nga shu ngeit ba phin long ka nuksa na ka bynta kiwei pat ki nongrep ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Kiwei kiwei ki jait soh ngi sa nang ïaid. Hynrei ka jingrep ka jong phi, ngi donkam ïa ka organic certification. Kane ka dei kaba donkam tam. Kane kaba nga nang ïaid, nga nang ïakren ruh bad u Chief Minister ba ryngkat bad kane ka sngi ba kan thoh ïa ka application ba kin buh ïa ka certification unit hangne hapoh Nongstoiñ. Namar kat kaba ngi rep, kat kaba ngi ïoh, lada ngim ïoh certificate ba dei organic, ka jingpyrshang jong ngi ka long satei. Te ngi donkam ban ïoh ïa ka notification, nga la ïakren ruh bad u Chief Minister, bad nga la phah thoh lyngba ka DC, lyngba District Administration, ïa kaba kan kham suk ha ka rukom treikam. Ym dei tang ma nga. Hynrei naduh ka District Administration ngi shim ïa ka jingkitkhlieh ïa ba kumno ban kyntiew ïa ki nongrep ki jong ngi. Kaba sngewtynnat ka long ba lyngba kane ka jingïalam phang lane lyngba kane ka jingïalam khmat jong kane ka skim ka long ba kino kino ki nongrep ha ka first year ka mut ngi ai ïa ka jingïarap bai thung. Ha ka second year ka shong ha ka jingsumar ka jong phi. Katno phi lah ban sumar ïa ka tynrai. Namar ba bun ki nongrep hangne lada ngi ai ïa ki kynja jingthung ki shu buh beit khlem da sumar bha. Hynrei ka don la ka jong ka jong ka percentage, ka mut ka first year, ka second year, ka third year. Phi ïoh ban ïarap ba kum ban ong sir, ïa kane, ha une u jong u snem 2024-25 ngi la pyllait dang man ha kane ka financial year ïa kane ka both first year and second year incentive ngi pyllait beit sha kito ki nongrep. Te kata ka long kaei under the hapoh ka skim jong kane ka CM Farm Plus mynta. Te ka don ruh ka sa ka Ginger Mission, ka Ginger Mission ruh ka mut ha kaba mynta sir, u snem ba mynta ngi don haduh 996 ngut ki nongrep kiba nga dep ïarap. Ha bynta ba dei ba une u sying ngi la sam mar 100 kilo ha kine ki nongrep baroh kiba dei ki jaka kiba thung ïa une u sying. Ka objective lane ka jingthmu jong ngi kam don shibun hynrei tang ban ïarap ïa ka rep ka riang, ban kyntiew ïa ka rep ka riang, lyngba ki ba ngi replace kumno ong noh ïa ka bor briew jong ngi mo da ki machine ha ki bynta ki bynta kiba ngi lah ban supplement lane ban leh noh da ki machine. Organic growers. Te ngam tip, phi ïa tip ne phi ïa bna, ka don kawei ka, kumno ong noh, ka campaign kaba ka sorkar pdeng mynta, katkum ka jing, aïu ka dei ka Khet Bachao campaign mo, abhiyan. Kane ka dei kumno ong noh ban, ki ong ka Save the Farm campaign mo, da pynkylla sha phareng. Lane ban pynneh pynsah kumno ong noh ïa ka rep ka riang. Ngi tip hi ba khamtam mo ïa kine ki jaka kiba sha Mynthaw lane sha kitei ki thaiñ Dkhar lane kumno ong noh ki UP, Haryana, ki don ki kumno ong, Maharashtra, kine ki jaka ki la bun ba ki nongrep ki la pyndonkam pathar ïa ka sboh karkhana. Ba haduh mynta ba ka khyndew jong ki, lehse kumba ngin ong mo ba ka la don hapdeng ka, ban ong na itai kyntien ba hapoh ICU. Ka mut la dei ban pynkyndit bynriew ïa ki lane dei ban pynkhie im biang ïa ka khyndew jong ki namar ka kumban ong noh ka la troiñ ka la duh bor, kumban ong noh ka la jan ïap. Mo, don ki jaka kiba, ban se kiba ngi ong la ïap ruh, namar ym don khñiang, ym don pynit jingim shuh. Te hynrei ka jaka jong ngi, ka North East jong ngi, ka dang dei hi kaba dang, kaba kumban ong noh by default organic mo. Wat la ngi dang pyndonkam hi, hynrei kumban ong noh ngim pat cross ïa uta u pud uba ngin da, ba ngin ong ba ngin poi ïa uta u pud ba ka khyndew jong ngi ka la ïap. Hynrei shu to ai ba kane ka rynsan mo. Phi kiba la pyrshang kiba la leh kane ka organic ban ai mynsiem lem ïa kita ki para nongrep jong ngi ruh mo ba kin peit ban khmih lynti ba kaei ba ki lah ban ïoh lyngba ka rep organic. Namar teng teng, kumban ong noh ban ai nuksa kumban phan ruh, teng teng ban ong hapoh state, lehse ka kham shitom, khamtam mo ban nia ban ong ba dam ai sboh karkhana, ym long bha ruh phan. Hynrei ngi tip ba ka don hi ka lad, ka don hi ka bynta ba ngi lah ban leh organic. Ha kino kino ki jait jingthung, ki jait jingbam ruh mo. Te kane ka dei ka jingkyrpad kumban ong noh kaba, lehse ka khubor ïa nga ruh ba nga i khrui ba ki dei ki organic growers mo. Te to ai ba kane kan long ka jingai mynsiem ruh ïa ki para nongrep bad ka jingkyrshan ruh ba ka state jong ngi ka dang im mo, khnang ba ngin dang pynsah ïa kine ki ka rep ka riang jong ngi, ki lum ki jingjyrngam jong ngi. Te tang kumta hi, khublei shibun na ka hapoh East, myn hapoh Nongstoiñ area ngi la don, ngin don artylli ki CHC mo. Te ha kane ka bynta jong phi kaba dei hapoh ka, kane ka dei ka Nongstoiñ mo, kumba ong no, phin don kane ki machine. Te ngi kyrmen ba phin ïoh ban pyndonkam lane ba ki nongrep jong phi ruh ki lah, man ki para nongrep jong phi ruh ki lah ban shim wai ïa kiba donkam ïa kine ki tiar mo. Ka objective lane ka jingthmu jong ngi kam don shibun, hynrei tang ban ïarap ïa ka rep ka riang, ban kyntiew ïa ka rep ka riang lyngba ki ba ngi replace kumba ong noh ïa ka bor briew jong ngi mo da ki machine ha ki bynta ki bynta kiba ngi lah ban supplement lane ban leh noh da ki machine. Te ngam don bun kyntien, hynrei nga ai khublei shibun ïa i Bah ba i la khot, i la dei ban don bynta bad ngi ruh i Bah Wanbor, hynrei ki don ka meeting mynstep hi, te im lah ban shim bynta bad ban don bynta pdeng jong ngi mynta. Te hynrei wat la katta ruh nga sngewnguh ïa ka jingwan jong phi bad kum kane ka mo, kum kane ka platform hap sa iwei ba nga sngewtynnat ba i Bah i ong ba kane ka dei ka group kaba dei ka organic mo, ka organic growers. Te ngam tip phi ïa tip ne phi ïa bna, ka don kawei ka, kumba ong noh, ka campaign kaba ka sorkar pdeng mynta ka katkum ka jing, aïu, ka dei ka Khet Bachao campaign mo, abhiyan. Kane ka dei kumba ong noh ban, ki ong ka Save the Farm campaign mo, da pynkylla sha phareng. Lane, lane ban pynneh pynsah kumba ong noh ïa ka rep ka riang. Ngi tip hi ba khamtam mo ïa kine ki jaka kiba sha pynthor lane sha kitei ki thaiñ dkhar lane kumba ong noh ki UP, Haryana, ki don ki kumba ong Maharashtra, kine ki jaka ki la bun ba ki nongrep ki la pyndonkam pathar ïa ka sboh karkhana. Ba haduh mynta ba ka khyndew jong ki, let's say kumba ngin ong mo ba ka la don hapdeng ka, ban ong na itai kyntien ba hapoh ICU. Ka mut la dei ban pynkyndit bynriew ïa ki lane dei ban pynkhie im biang ïa ka khyndew jong ki namar ka kumba ong noh ka la troiñ ka la duh bor, kumba ong noh ka la jan ïap. Mo, don ki jaka kiba, ban se kiba ngi ong la ïap ruh, namar ym don khñiang, ym don pynit jingim shuh. Te hynrei ka jaka jong ngi, ka North East jong ngi, ka dang dei hi kaba dang, kaba kumba ong noh by default organic mo. Wat la ngi dang pyndonkam hi, hynrei kumba ong noh ngim pat cross ïa uta u pud uba ngin da, ba ngin ong ba ngin poi ïa uta u pud ba ka khyndew jong ngi ka la ïap. Hynrei shu to ai ba kane ka rynsan mo. Phi kiba la pyrshang kiba la leh kane ka organic ban ai bor ai mynsiem lem ïa kito ki para nongrep jong ngi ruh mo ba kin peit ban khmih lynti ba kaei ba ki lah ban ïoh lyngba ka rep organic. Namar teng teng, kumba ong noh ban ai nuksa kumba phan ruh, teng teng ban ong hapoh state, let's say ka kham shitom, khamtam mo ban nia ban ong ba dam ai sboh karkhana, ym long bha ruh phan. Hynrei ngi tip ba ka don hi ka lad, ka don hi ka bynta ba ngi lah ban leh organic ha kino kino ki jait jingthung, ki jait jingbam ruh mo. Te kane ka dei ka jingkyrpad kumba ong noh kaba, let's say ka khubor ïa nga ruh ba nga i khrui ba ki dei ki organic growers mo. Te to ai ba kane kan long ka jingai mynsiem ruh ïa ki para nongrep bad ka jingkyrshan ruh ba ka state jong ngi ka dang im mo, khnang ba ngin dang pynsah ïa kine ki ka rep ka riang jong ngi, ki lum ki jingjyrngam jong ngi. Te tang kumta hi, khublei.